Kublai shibun pi ki parolog ki baju kersan bat pejak ni ke YouTube channel ke jonga katkum ke report balai atu da katanat ka koi ka kya jong ka sarkar India ba minta kasni ka ar flight rate jeliu ar hajara phau la ong ba ki briu ki bayo yakan ka jingpang habro ka wai kar India ki la kot shaka saulak sau pho hajar aspa khatsan ngot ki bla ko no ar lak sau pho pra hajar shispa khandai phongot Kibrang don menta hapdeng ke jingsha semar shilak nyopo prahajar kat saungut bat kiblak klatno menta kila kiu shika kat sau hajar kat wingut te hangne ngin yape jaki santali kichala kibla shakta palat haune coronavirus bat kita kichala kilong kumni harum kachala kaba buntam na baro kichala kibahap hapo kar India kadai kachala Maharashtra baro kibayo yakani ke jingpang kila kot shika shilak life san hajar henyos pa kandai penrungut baar kawan ka Delhi henrupo ar hajar henrus pa san pesan ngut lai Tamil Nadu henrupo ar hajar prapnyo sau Gujarat arpnyo hajar praspa ar pesan ngut basan kadai ka Uttar Pradesh baro kat pra hajar lai spa arpa arngut ti habangi phai pat kichala ki badon hapo North East India kecela asam kadai ka waina kichala ka buntam na baro kichala ki bahap hapo North East haba ki briu ki bayo yakan ka jingpang na po kecela asam baro kilakot shaka san hajar praspa san pulaingut bat ki brangdon hapdeng ka jingsha sumar ar hajar henyop khandai ngut ti habangi phai pat kecela Meghalaya katkum ka jingatu jong mentri rangba konrat ke sama hapo katui laong baladon shu sa arngot ki bayo yakan ka jingpang COVID-19 ki bawan napo ka jela Uttar Pradesh bat kini ki arngot ki day napo ka district South West Garo Hills ti ladangi khinlang baro ki briu ki bayo yakan ka jingpang napo ka jela Meghalaya ki lakiu shaka sau phanrungut bat ki brangdon hapdeng ka jingsha semar kisa stang saungut ti ka jela Meghalaya ka de ka waina ki jela ka baduna tam na baro ki jela ki bahap hapo kari India habangi page katkum kani ka report habro ka wai kari India katkum ka jingya thu jong katanat ka koi kakya laong ba ki briu ki bayo yakani ka jingpang ka batang hapo ka arpso kanta ki kiu kumba khat sau hajar khandai spa lai phlai ngut ki bla khatno ki la kiu shaka lai spa khat arngot khandiat ngin ya pha shikiri ki badon hakaleng jong ka khandiat ngin ya pha shikiri ki badon hakaleng jong ka prathai katkum ka report balaya thu da ka World Health Organization laong ba kidon kumba shispa prapratali kiri ki bla shakta hauni COVID-19 na pedeng kini ki shispa prapratali kiri kidon kumba santali kiri ki bla shakta jur hauni COVID-19 bat kita kiri ki longkum ni harum bawai kadeka United States of America baro kibriu ki bayo yakan ka jingpang kila kot shaka arpo arlak henrupo prahajar henyospa san pulaingut ki bla khatno kidon kumba san point lai persen baar kawan ka Brazil baro shipholak prapsan hajar lai prangut kibla klat kidon kumba sau point nyo persen balai kawan ka Rusia baro san lak knai pu ar hajar aspa prapongut kibla klat no kidon tang woi point sau persen basau kawan ka India baro sau lak sau pu hajar aspa khasangut kibla klatno kidon lai point ar persen napo kari India basan kawan ka United Kingdom baro kilong lai lak sau hajar lai spa lai pesan ngut kibla klatno kidon khat sau persen diladangi ya nujor na baro kini kisanteli kiri kibla shakta jur hauni COVID-19 kari ke babuntam kibru kibayap kadai ka United Kingdom kata khat sau persen di ladangi khinlang baro kibriu kibayo yakan ka jingpang habro shitalup ka prathai kalakot shaka prop khandai lak nyop sau hajar hinyospa khnai pesan ngut kibla klatno sau lak hrup khandai hajar shispa san khandai ngut bat kiblang shio thamai hapo ka arpso kanta kidon kamba shilak san pu ar hajar laispa ar phlai ngut di tangkini ki khubor khuble shibun